Shoppingin pai shaki khubor ki babnya atungini pet shwai ki mat ki bakongsan. Yaro Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi halor kajing dap lais nem kajinga linti jong ka PM GatiShakti National Master Plan. On sedang ke dorbar ba shispa sau khandai jong ka Inter-Parliamentary Union minta kasngi ha Geneva. Kutno kajing le nyam Durga Puja ha Shillong da kajing pengam ya ka blaithau hawa umkra. Kemding ka OB shopping mall ha khandai lat nakadaw kajing thut ka boarding. Bathau history ka Aihika Mukherjee bat Sutirtha Mukherjee yora ka takma baningkong na kabenta ka India ha kalumpung Asian Table Tennis Championship 2018. Ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulayaro halor ka jingdap laisnem jong ka PM GatiShakti National Master Plan da ka bapin pau bakani ka jingthmu kalami kum ka jingkala ha ka bapin kala ya ki jingte jong kari India. Ling baka social media umudi ulaong baka GatiShakti kalakintiu ya ka jingpinyeso babun rukom. Ka bapin long ya ka roy kapar ka bakhamstet bat khampaka ha kaleng ki benta. Ula benrap ba ka jingitili jong kinong shimbenta ha kilyang baper kala penlong ban kintiu ya ka jingpen poimar kam bampo duna bantau ya kilat kilinti bathamai na kabenta ki kat dukat ni kibriyo. Ulampang ka Lok Sabha Birla unyalam ya ka kunhun jong kinong mi khmat ka parliament shaka dorbar ka bashis pa sau pho khandai jong ka Inter-Parliamentary Union IPU ka banlong ha Geneva nado minta kasngi hado khatnyo tarik minta ubnai. Birla un ai jingkren halor ka dorbar halor ka phang harnessing science, technology and innovation for a more peaceful and sustainable future. Onyo shimbenta ha ka jinglang jong ka governing council jong ka IPU bat un sak yakendo yakinong India ki basyong basa ha Geneva la shay kasngi. Lapin kutno ya ka jingle nyam Durga Puja ha Shillong da ka jingpen ngam yaki blaithau hawa omkhra. Layo i yaki riunget Hindu ba ki shat ha ki surok ha Shillong kat ba ki puja committee ba pero ki lapoi ha ka jakapin ngam yaki blaithau. Ka Durga Puja ka badai ka tamasanyam ka badon jingmut tam na kabenta ki jat binriu Bengali Hindu kalakut menta kasngi da ka pingam ya ki blay thau jong ka blay Durga hakawa omkra menta kasngi. Ka jing pingam ya ka blay kadai ka jinglet nyam ka ba khatdo ka ba pin I ya ka jinglet phai jong ka Durga shaka jakasa jong ka habning. Ka bor pinya district jong ka East KHASI Hills district kalapin tikna ya ka jingpin bed kibabanya nakabenta ka jingpen ngam bakan long kababet ya jenti bat kabasyangan. Minta kasngi hakapor kumbakhendai nish paubajimin step kemding kinsan ka OB shopping mall kabadon hakhendai lat. Katkum ka jingtip balayo lum layatho bakani ka jing kemding kadai na ka jingthot ka boarding hakaway ka hotel kabadon haning jong katay ka shopping mall. Namar bakadai ka steps ngi ublay omshim ladon shibun ki brio ha katay kapor. But omshim ladon jingtip syapang kanu ka jingdo ki mensim brio ni jingdo nong hadu kapor ba aya kani ka khubor. Kajing rakhe Durga Puja ha Sulguri Anchalik ha Shnong Sulguri ha Southwest Garo Hills. Kalasakhi kajingwan shimbenta ki hajar ngot ki riunget Hindu hakani kajing le kemen hakasngi dashami. Yakani kajing rakhe kabahe kabalapin kut da kajing pengam yaki blay thau la sakhi da kajing don lang unong yalam kalyang persha u Dr. Mukul Sangma. Ubalawan banya shimbenta kum ukongsan. Usangma ha kajing krenjong la ai khublay bat yaro ya kajing itali bat kajing long kaway kabalapin I da ki nong shong shnong ha kapor bakile kemen puja.
Kajing liat nyam Durga Puja hanong po bat hari boy barok kawai kalakut no menta kesngi da kajing pengam ya keblei thau hawa tru ha bernihat. Kani kajing liat nyam kalakring ya ki hajar ngot ki pat riunget Hindu. Ban yashim benta ha kani kajing yat pat ba kaba ipo ipeng kabadei kadak jong ka jing penkut no ya kani kajing liat nyam. U Maneshwar Singh, Secretary ka Nongpo Ram Mandir, ulapin pau ya kajing kemen halor kajing ishim benta shitraham jong ki pat ba. Da kabakdo bakasngi jong kajing pengam kadei kadak jong kajing job, jong kajing bha ya kajing sniu. Kat bahas sor juwai kajing liat niam kalakut no da kabasuk basan. Kaba pinpau ya kajing long baim jong kajing liat niam Durga Puja balapin long da ka Sarbajanin Durga Puja Committee. Ki dekot Bashitram jong ka Sarbajanin Committee kilawan lang banishim benta ha ka jingle nyam pin ngamble kabalalong hawa mentru halenter. Ka jinge kop nyak kali balapin long da ka adventures henyotrap off-roaders ahor kalakut no henin kesngi ha KHASI Nature Park tham. Ha kaba kalakring ya ki babun ki bajus ngautanat ya kani karukom nyak kali. Uba MB Tongper Additional Deputy Commissioner Karib Hoy ulay don lang ha kani kesngi pinkut kumukongsan. Uba Tongper ulay ro ya ka jingjob jong kani ka jinge kop nyak kali. Da kabakdo halor ka jinge shimbenta jong kinong nyak kali na Assam, Kerala bat kiwe pat ki jilla. Bat pinpau ya kajing kermen bakandang yai beteng bat nang ya ceprang hakipor banwan. La samru iki khusnam shikinong job hakani kajing yakop nyak kali ringkat kepisa shikitu kiba la poi shakman. Kalau kajing yakut kini kalau makai ni tu kajing ni yakut dan kor ni yaknu ni ini ale ila kalam ni yakut dia. Lei daga bawu daga buju. Balai I want to congratulate and thank our friends and participants from Kerala and from Assam and from other states. Thank you for your enthusiasm. Please take the message of our heart to your respective states, and I am sure you will publicize this, and next year maybe we'll have many more participants from the various states of the country and perhaps from the world. Let's make this a national event. Ka India kalakentu ya ke Sarkar Bangladesh ban pentikna ya ka jingskan jongki riunget Hindu bat borok ki jat bin riurit pat bat ki jaka mani blay jongki kamtam ha kapor lek kemen ha ka jing penlat kubor katnat ki kam kor barri kalapin pau ya ka jing sokhya ka bajur halor ka jing sha thombor jong ka puja mandap ha tanti bazar Dhaka bat ka jing sha to ha ka temple Jeshoreshwari kali ka bapau nam ha Satkhira Katnat kalaong ba kini ki jing sha thombor kilong ki basngosi bat ke India kala sakhi ke jing pinjot iki temple bat ki blai thau hakini ki kattu katnisngi. Naduk basdang ka jing ya kaja hapdeng ka kile no Hezbollah bat ka Israeli ha ka praterik urisau jong usnem baladem. Kajing yap jong ki briu na kajing hyar thma ka Israel na sun ya ka Lebanon kalakot shaka 8,000 arspa sanpho sangut. Bat ki balamin saw pat ki long 10,000 sanspa arpho sangut. Katnat ka kot ka kya jong ka Lebanon kalaong bakum bashi 1,000 henriu spa sawpho sangut. Ki briu kila sha penyap nadu ba ka Israel kala hyar thma ya ka Lebanon ha ubnai nailur. Hakajuk kapor ki sipai ka Israel henin kasngi kila pentip bakumba khandai phau tali ki rocket bat ki namding ki balasiat shakari bat bun napdeng jongki ki dei ki balasiat na Lebanon lapin pulom no ringkat bat ki artali ki drone. Halor haka jingele kai table tennis ka kinong ele kai shijur bapau nam ke India ka Aihika Mukherjee bat ka Sutirtha Mukherjee ki lala ban thau history da kabayok ra ya katakama baningkong nakabenta kari haka jingile kai double jongki kinthei haka Asian Championships arajar arhosau ha Astana ha Kazakhstan kini ki shujur kinong India kila yok ra
ya ka takmar nong hadin bakila syarem no hakinong ilek kai kari Japan ka miwa harimoto ban miyu kihara da not lalai haka jing ilek kai semi final menta kesngi. Mentapat ngini pet ya ka jinglong jingman kesun bening hanong ba shalong. Kajing kriat kalong kat ar pon hanyo degree Celsius, but kajing kriat kalong ar ho ar pon kendai degree Celsius. Kajing skam ka hau kalong hendru paway na kashispa akapor men step but hanyo pusaw na kashispa akapor janmit. Kalak bandon kajing hap slap ka bamalumala but kajing tir uperthat habun teli kijaka. Shabin poy syak bukut jong kutup kubor ngepet biang sa shisen kimat ki bakongsan. Yero Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi halor ke jingdap lais nem ke jingyat lenti jong ke PM GatiShakti National Master Plan. On sedang ke dorbar bashispa sau kendai jong ke Inter-Parliamentary Union minta kesni ha Geneva. Kutno ke jinglet nyam Durga Puja Shillong da ke jing pengam ya ke belai tau hawa umkra. Kemding ke Obi Shopping Mall hakindai lat nakadaw ke jing thut ke boarding. Bat thau history ka Ahika Mukherjee bat Sutirtha Mukherjee yora ka takma beningkong nakbenta ke India hakalumpong Asian Table Tennis Championships 2000 kusaw. Ti parlok kat tungi lapoy siya kabukot jong kutup kubor jingi menta ka janmit haduk meni syambang lasay kesngi kublay pi baro.